Ka jingjur slap ha ki kynta ba la leit noh ka long ka jingïam bad ka jingsngewsih kthang ïa ki nongrep ha ka thaiñ Lyngiong hi baroh kawei. Khamtam ha kawei ka shnong kata ka Phanñiew Lahrum, ha kaba ka bor mariang ka la wan ban lynshop ïa ki nongrep ha kane ka shnong. Ki nongrep ki la ïathuh ba ka jingduhnong ka long da ki lak tyngka ha kane ka jingwan lynshop ka bor mariang. Bad ki la ïathuh ruh ba ka um ka la khlong lut ïa ki phan bad ïa kiwei kiwei ki jingthung. Ha katei ka shnong, ym duna ïa ka 110 tylli ki tnum ïing, ki nongrep ki la duhnong na kane ka jingjia ba mynta ka sngi. Shuh shuh la ïathuh ruh ba ka um ka la rong ïa ki sniang ba ki nongrep ki ju ri ha katei ka shnong. Bad ki la ïathuh ruh ba kane ka jingshlei um kam ju don shuh naduh u snem 1996. Hynrei mynta ka sngi ka la wan ban jia biang bad ka la pynduhnong ïa baroh ki nongrep kiba don ha katei ka shnong. Bad na ka liang u rangbah shnong, i Bah Jruen Swer, i la kyrpad ïa ki bor sorkar kiba dei peit ïa kum kine ki jingjia ba kin sngewbha ban ïarap ïa kine ki longïing kiba kynduh ïa ki jingeh. Ngi kyrpad ma ïa ngi ki nongrep, ngi la jot, ngi la duh. Jingduhnong kaba khraw ma ngi la kit ka ram ka sboh ka dawai. La wan lap kane ka um ka mariang ka la pynjot. La jot lut la paw lut ka phan. Hapdeng phan nang syntiew nang dei ka por ban ksait ban met long. La kit lut ka um, la rong lut ka um, la mih lut shaba, la tap lut ka khyndew ka syep, ka dieng ka ñiut ka ñiar. Ym lah shuh ban batai. Ngi kyrpad ma ïa ka sorkar ki nongmihkhmat ba kin don kata ka ong sngew ong sngap lem ïa ki nongrep, jot la ïa duh. Ong duh kaba khraw. Ngim sngewsih shuh ban batai. Te ngi kyrpad tang kumta. Lada sngap. Nga kum u rangbah shnong ba nga peit ïa ka jingleh ka mariang. Te ka la bun ka la pynjot ïa ka jingthung jingtep, khamtam ngi da ki nongkyndong kiba ngi im shapoh da une u jingthung jingtep. Ngi kwah ban pan pynsngew ha phi ki bor kiba halor ki dei ki lah ban pynai da ïa ka jingïarap ïa ka bynta kane ka shnong Phanñiew Lahrum hi. Te haba nga peit nga sngewsih mynta la rit ka um. Te ki jingthung jingtep la bun kiba la shah rong um. Te nga kyrpad ïa phi kiba halor bad ki bor jong ka sorkar hi kiba dei ban peit ban jngoh ïa ka koit ka khiah, ïa ka rep ka riang, ïa ka pyndap ka bam ka dih man la ki jaka hi, nga kyrpad ba kin ai ïa ka jingïarap na ka bynta kane ka shnong Phanñiew Lahrum jong ngi. Ka don ki ïing ki don kumba 110 ïing ei ei. Te la kyrpad ïa phi kiba halor phin lah ban phah ïa ka jingïarap khamtam ba ngin ïoh ban siew ïa ka ram ka shah. Ma ki ki nongrep ki la pynlut ha ka jingthung jingtep, la bun ki jinglut ki jingtep jong i bad ki dawai bad ki sboh bad kumta kumta bad ki bai symbai ruh kumjuh. Te nga kum u rangbah shnong kyrpad ïa phi ba halor tang kine ki ktien nga ai khublei, khublei shibun. Lada phi lah ban, lada phi don ka mynsiem ban ïatrei lang bad ngi kum ki paidbah ki nongrep nongkyndong jong ngi. Te sngewbha pynphah ïa ka jingïarap ha kane ka shnong Phanñiew Lahrum jong ngi. Khublei shibun. Tuan Merwai.